Kajing kongsan ya kajing don jong ipa ha kajing im jongi iwei pa iwei. Kapedang sobaha piki parlo ke bejus ngau tanat pan page ya ka video ha kane ka channel. Ha kane ka video menta ka sengi ne page ya kajing kongsan ya kajing don jong ipa ha kajing im jongi ka baman la ka sengi. Naduk kapor ke benikong ha kapor balakhayangi kikmi kikpa kikelalong kita kinong hikai kita kinong yada par kita kinong yalam lenti ya kajing im jongi ka baman la ka sengi. Patkat bangi nang he nang san kajing kala kelas dangwan hangi pat uju ubriu ubangi ngitip po utip lot baro suki ngilas dang ban keli jingkeli ngilas dang ban iben pat ngilas dang ban leklet ya u. Patkat bangi nang he nang san haduk bangi napoi ha kajing long tenmen hang takin in sasngau thu ya kajing shisha pa kajing hikai jung u kebangi im shem la shem kan sakelalong kajing ai ka bakrau tam ha kajing im jongi. Patkat bangi nang he nang san kajing kala ha kajing im jongi kebangi yo i ya ukpa jongi kalong ba kat bangi nang don san snap ai ipa ilong kum kata ka perthei na banta jongi dakaba hakikat jongi utip lut ya ki barok dakaba barok ki jingkeli ki bangi ngikeli ujuba pet da ka jinglong confident pat nadu ki jingkeli ki basuk ki jingkeli kumba babalai ka sun peneng karong blue pat haduk ki jingkeli ki bae pakumno ka perthei ka trekam Henry ipa idang la abet pan ayangi ya ka jubab ka bangi ngisno dei pat ngi pedang bet ya kata bat ngingej bat ngishania ya u klem kano kajing artatin bat ngisngosngan haba udon hasenda jongi bat haba ipa ibat ya kakti jong pisngau ba omdon mano hakane ka perthei kabala ban penmong lan pen sngusi ya pi bat hakane ka arta phingej ba ipa ilong iba klan bat omshem ladon mano paka lenti ya u pat enda piladon news nam ai pilasdang pan kala Henry kato ka jingej ka ba pidon hakapor ba pidang don sans nam ai kadang don hi happy Henry menta ka jingkala kelasdang banwan ha ka jing im jong pilasdang ban lecha school pilasdang ban yo ki parlok patmai pat pilasdang ro ban yo ya ki jingtip ki patmai bat pilasdang lap pakinong hikai ro gidon ka jingtip kumba ipa jong idon pat pilasdang yo iru baka perthei ka khamhe banya ka ba piperkhat hakayeng jong pat enda piladap suppose nam ai ka jingmut jing perkhat jong kala khamhe khamklan pat khamyar pat kumta pilasdang pan perkhat pat bu shibun ki jingkli shaphang kane ka perthei pat teng haba ipa ijubab ya ki jingkli jong phimsham la sngo hun shu kumba pisngo hun hakapor ka pa dang red pat pilasdang don ka jing sngo pa imat ipa imsham la tiplut ya ka a baro bat kane kamsham la dei pa phimburom shu ya u Henry pilasdang ban perkhat kat kum ka jing sngo thu jong shaphang kane ka perthei pat enda piladap khat arsnem ai ka jing shukor kalasdang pat pilasdang bandon ka jingmut pa imat ipa imsngu thu shu yanga pat pilasdang bandong pa imat ipa ilastrik palat pat ki jing ai jingmut jung u phimsngu mantoi shu pat pilasdang ban perkhat pa imat ngamsem la ton kamshu ya ipa jonga pat ka jing ai jingmut pat ka jing sneng jong ipa pat ka jing yu i pat jing yo sngu jong kalasdang panang jingai nang jingai pat enda piladap khat saus nem ai ka jing sngu si kalanang klan pat nang jam pat kumta piladon kata ka jing sngo pa imat ipa jong ijula yalam baklaya labon bon sen pat pilasdang ban sngo ya ka jing yalam lenti jong ipa jong kum ka jing te lakam ya ka jing im jong pat ya ka jing don ringkat jong ipa jong ha ka jing im jong pilas sngo wet pat pilasdang ban perkhat pa imat ipa idom riang palat pat hakane kapor jong ka jing im jong pilasdang pan persang pan wat ya ka jing long jong pat kumta lada phia kendu kino ki jing pilasdang sngo wet par wat la kawan no ubriu uba Henry pilasdang pan sngo wet yaka pat enda piladap khan rus nam ai pilasdang pan omskap shu ya ki jing snang pat ki jing hikai jong o pat pilasdang ban perkhat
pakai jing hikai jong u kimentoi shu panyanu jor pakai jing hikai kiba uju hikai hakipor kiba pidang red pat pilas dang ban nget bakine ki jing e bakine ki jing ya kendu kiba kendu hak jing im jong kaya per pat ke e kaba ipa hikai pat kumta pilas dang ban perkat pakai jing hikai jong ipa kim syam trekam shu hakine ki jing e kiba ya kendu pat kumta pilas dang ban pedang yakine ki e baro ki jing ya kendu jong kat kum ko bor jing la jong henrei pilas dang ban klet no yak jing hikai jong u pat enda piladap khat persnem ka jing la lut ka dei ka thong ka baning kong ka ba pikwa ban yo pat pilas dang ban kwa ban simrai na lade pat ban take your own race pat ban im yala ka jong ka jing im hala ka jong ka mon pat phim siam la ngap shu yak jing hikai jong ipa ada pikwa ban le yala ka jong ka mon pat pilas dang ban snau confident pat pilas dang ban don kata ka jing snau pat pila long bala kre ban ya kendu yakino kino ki jing e kem unong yalam lane unong hikai pat anda piladap art first name ka jing shisha kelas dang wanja pat ka jing im jong kelas dang syam jing e pan ya ka ka wa perkat pat ka jing kit kli da benta ka yeng ka sem kelas dang jor pat ki jing e kila long ki jing e ki ba shisha pat ki jing bakla kila hikai ya ka jing shisha Bara oj wala kini ki jing e ki ba ya kendo ndai pidang perkat bej ba ipa im syam la sngo thu ya ki jing e ki ba ya kendo pat ju kentat ya ki jing hikai jong u namar perkat ba kini ki jing hikai jong u kim syam la traikam ha ka jing im jong pat enda piladon arp saus nem ka jing long confident jong ka sedang he pat ka jing nang jing tip jong ka nang yar pat pilas dang ban yo experience ki jing nang jing tip lengba ki jing yai lenti jong pat pilas dang ban sngo scam yala de pat pilas dang ban don ka jing sngo ba imat ngala kham tip kham ha manga ban ya ipa pat kane ka de kata kapor pa ka jing sarong ka kyu namar ka jing start jong pat pilas dang ban nget tang nala de kat kum ka jing so thu jong ban ya ka jing ong jong ki wei pat hadin kane ka jing im kelas dang ban hikai ya pat enda piladap art pundrus nem ka jing im jong kelas dang kala pat pilas dang ban ken mau ya ki ki jing hikai ki ba ipa iju hikai ya pat menta enda ki jing kilawan ki jing hikai jong ipa kilas dang ban trikam pat kito ki jing hikai ki ba ipa iju hikai yanga ki ba ngangam syam la penle jing mot menta kilas dang ban trikam bat imat ipa ikam tip kambha pan ya ka banga ngatip pat enda piladap lai pusnem pilas dang ban wat ya ki jing hikai jong u pat dei padon mano ba ong henrei dei namar pa pilat don kam yaki pat menta pilas dang ban burom ya u namar pilas ngau thu pa ya ki jing hikai jong u phimla ban syam na kino ki kot lane na ka internet pat enda piladap suppose nem pilas dang ban yo ya ka jing ya dei chapang ka jing hikai jong u pat ka jing im jong pat enda pilas dang ban phaidin ya ka jing im jong ya ki jing ki ba ya kendo pat ya ka jing kit kli na benta ka yeng ka sem pilas dang ban yo ya ka jing ya dei hapdang ka jing hikai jong u bat ka jing im jong pat kumta pilas dang ban sngo thu pa ipa jong ru ya dang pa kine ki jing henrei syam la pen kano ka jing plot pat kumta pilas dang ban purom ya u pat tang ya ki jing hikai jong u henrei ya ka jing klan pat ya ka jing yale jong u na benta ka jing im jong pat enda piladap sa pusan snam pilas no thu pa ka jing hikai jong u phimla chuban kiar ha ka jing im jong pat menta pilas dang bar so thu pa ka ka ba ipa hikai kilong kibadai labon bon sen pat dei po hikai po tip ya ki baro henrei hikai namar po la de ban yajinti ya ki ki jing ki ba ya kendo menta pat ki jing hikai jong u kim shimla dei namar po khanglat ya henrei ki jing hikai jong u hikai namar kwa ban yada ya lane ban pensuk ya na ki jing ki ba ula de ya lenti pat menta kalawan kapor pabaro kilas dang ban kala pat enda piladap san pusnem pilas dang ban kwa ya ka ka ba phim syam la don shu
menta philakwa pandon shibon kapor ban syong ban yathu khana bat u kapor ban kli jingkli ya u kapor ban skap yaki jinghi kai jung u kapor ban ai khoble ya u bat kapor ban snothu khambha ya u namar bonsin kito ki jinghi kai babha haka jingim ngimshem la snothu yaka tat enda uto uba hikai yangi shem la don shu rengkat bat ngi badai hakane kapor ken ba kata ka jing jar ka kham khlan ban ya ki e baro bar ka jing ja no jong ka sur jong u menta ka kham jam ban ya kapor pa u udon rengkat bat phi bar ki jing hikai ki ba phi phim shem la shim men shwa ki kala long ki jing hikai ki ba phi kwa ban bot menta bar kito ki por pa phi ya shong ya thu khana bat u ki ba phi phim shem la pendon kam men shwa menta philakwa pakato kapor kan wan biang bat phi te kumta kane ka jing hikai yangi pakikmi kikpa kamtam ukpa shem la pen I ya ka jing I hangi takaba ukudup I yangi re upen I taka jing long discipline pada ka jing ai advice jung u pada ka jing yada jung u yangi ban ngop hakikam ki basneu pat bun sin ki kmi kikpa kim shem la patai ya ka daw pa balai henry ka jing hikai jung ki ka pen I ya ka jing experience jung ki pada ka jing I jung ki yangi pat ka jing sha ka long pa kim shem la long perfect la ne biang pat makiru ki le bakla pat makiru ki snothu bakla henry ka jing hikai pat ka jing yalam nanti jung ki barok kadai baki kwa yangi bakalenti jungi kan khamsuk paneka ba ki kirat dabiaj menshwa tementa ka jingkli kalong ka ka jing hikai nakine baro bar ka jing hikai kalong ba ngidai ban burom ya ka jing hikai hashwa bakin sakala long satang ki jingkan mau haka jing im jungi pat ngim dei ban up pakapor kan wanra ya ka jing ya jingai pat ngim dei ru ban up paka jing jar kan wanra ya ka jing jot pat ngim dei ru ban up paka jing bape kan keliang ya ka kabuk siar dekat baki dang don bat phi shim ya kane kapor ban skap naki pat tang bapin snothu henry pidei ban keli jingkeli pat pidei ban pule leng ba ka jing experience jungki pat pidei ban burom ya ka baki ki kai watla phi phim snau ya hap ya ki bar ka burom kam shem la dei pa phi te kular henry ka dei ka ba phi burom ya ka ba kiwe kilaya hashwa jong phi bar ka jing it kam shem la dei tang kata ka ba phi snau hapo men sim jong phi henry ka dei ka ba phi pen I kam tam le lada ka dei ka por ka ba phi dang don kalat namar sin kasngi ki baro kin sakela pat phin sakela long ma phi uta uban ai jing hikai pat phin sa dei ma phi uta uba persang banyada yano na ki jing bakla badai hakane kapor ken pa phi phin sa snothu ba ipa jong phi I persang banle yakine ki baro hakapor jong phi tementa kan ba ipa edang don hasanda jong phi pidei ban yakren ya thu khana bat u pat pidei ban snap ha ya ki jing hikai jong u pat pidei ban burom ya ki jing hikai jong u namar sin kasngi ki jing hikai jong u kin sakala long ki ba kham khrau ban ya ki ba phi layo barbun sin napdang jungi ki brang don ya ipa jungi haka jing im jungi kimshem la snothu ya kine ki baro henry ipa idei tang ma u uta ubreu haka perthei ubakwa yangi panle khambha ban ya u barbun napdang jungi ni ong ba ki paralok ki dei kita ki dos ki ba ichi sayanga ki ba kwa yanga panpoi sakathong padai maki kita ki friend forever henry ladangi phai bha ka jing im ipa idei tang ma u uta ubreu haka perthei ubakwa yangi panpoi sakathong bat nganget ba kito ki breu ki bom shem la don shu ya ukpa jongki haka jing im jongki snow thu khambha ya kane namar dei tang ma u bala ban yalam lenti pat ubakwa pan le khambha ban ya u bat ubakwa yangi panpoi sakathong jong ka jing job te paralok mentakas ngi tangkine ki video te lada pishamba kane ka video ka ayapi kato kane ki jing hikai par ki jing so thu shapang ka jing kodor jong ipa haka jing im jongi sngoba subscribe lang ya kane ka channel ba phila ban yo ya ki video ki batmai ki bangan sapen mi par kum juru pangala ban pen mi shu kum kine ki jaj video bangila pan ya he ya sandengkat haka jing im jongi par kum juru kum kadak pan support par ban ai jing kersyane kane ka channel kublai shibon